Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lumsopo near Fire Brigade Shillong. Kaseng All Meghalaya Primary School Teachers Association kalami syahmat ban Ïarap ya Nonghikai jongki Government Lower Primary School kipala Shah Wengkam na kadaw ka jing Shah keno bagi dan benta ban rungkam da ka pasu pendam siali. General Secretary ka All Meghalaya Primary School Teachers Association uba FC Shulai hakajing ekren bat ka Batisi TV ulayat ho baka seng menta kadang pule benia bah ya ka kaiport jong ka Central Bureau of Investigation ka bala shimti ban pulong ya jing tokit ka babenia hadien baka ni ka jing tungkam ya Nonghikai da ka ba supendap siali ka ba penki win ya ka tanat pule puthi jong ka sarkar jela. Kat gom gajing itu jong uba Shulai kidon hadu arspa saupun ringut Nonghikai jong ki Government Lower Primary School ki bala Shah Wengkam. Hakabaya day bat kani tungin ya sengap mentai ya gajing kren jong General Secretary jong ka AMPSTA uba FC Shulai. Ka question ka arise wa hangni kalong manu ba pendam siali hatu la pendam siali de Nonghikai hatu kini Nonghikai ki lek mo ban ya kendu ya kita ki riu ki ba day ban ong yaki ban penbor ban aimak siki ban le gumta lani ban penyokam yaki dah ka jing syam ka jonga bat ka jing lap ka jonga bangan bisyar bahaswa bangan sim ngini ka kes hakaba hangni dani ba lewis lawai I ba lawan ban yakendu inga ban sim ngini ka kes ban Ïarap nomor kitip ba dei tang hapo ka shatri jong ka association kini Nonghikai kin slai im dah shwa jong kini ki ban wan kila don Nonghikai ki ba la Shah Wengkam ke sarkar bat kita gilong aspa sopun ringut da bakala Wengkam ke sarkari kini ki kadika high court hi ka ba high order ki bat kila lek ka high level scrutinized committee bat gani ke committee hadian ba kala scrutinize ya kituki candidate ki balong hadu si hajar sispa sanpoi ya ka bagila thunga ka first list news pa sa kundai ha ka second list kilong saspa khatsau te ke dien bagila thung kidan pat Nonghikai ki bamsim la yo rung ha gani ka kam te gini Nonghikai ki bamsim la yo rung ki file ki petition ki jongki separate ka bumot hadu ba kala kelumar ka wat ka yeng bisyar wa ba ye kren man ya ayu ba ngisem ba kilami kini ki babon pat ki parti mo nang turuan te ko tagasngi ka ba o hearing o judge ngani o syamba o ni o way o pengsan o ni way o te o jaka begini lik betang ka way ka benta ki ya pengsan bat ki halan pra lawyer hang tu ka bakhat do judge who have no other way wong squash no e gani ka advertisement te kata gade haki santli center Mada gini kisan tulis sentar hadian ba ngalakut jimut ba ngan sim ga jingkit kli ka session ban Ïarap ya kitu Nonghikai ki badai hok ban yo ya ka kam ka jongki nda ba ngala studi nga sim ba ya kita kisan sentar ka bomut syuang ya syuang kisan sentar ka bomut ya ka juai ka amlarem ka Shillong ka Tura bat ka Dadeng geri tenda bangapej bat ngapuli ya kanika CBI report kasyam hagatu ka benta bakidan Nonghikai ki ba long overwriting ki marks ki jongki ni syam pat ru hagatu ka report jong ka CBI bakidan Nonghikai ki ba empa si ka set nrai ki yo set nrai kidan pat Nonghikai ki banga solungo pat kalong baha kabayade bat kani ki politician lani eu ba katu ke CBI ru kala jer kerteng wat i kita ki politician ki badan benta hakaban tungkam ya kita Nonghikai di halor jong kani dah balayat bat bisyar kani kisim ba kitu Nonghikai ber involve kumto kimban si isu ba haka ta ka high level scrutinized committee kala Wengkam no igi aspa sapun ringwat Nonghikai banda ba kala Wengkam gini gi aspa sapun riu kami iskawai pat ka jingkali ka boong balay ba kita kilay pi kata ga dai ka jinglong ka ba saidan ha ka chait ban riu ka chongi nga susi ban ong ba mdai tang ka ni ka kam Nonghikai ba ladangi ngat mangi kiwai kilay ni kwa ban yang ngat lang lani la da pi supo menta pi kiyo nga kwa ba mo pi ru pi ni her lang sini sanga
bangin Ïarap lang hagaju. Dia kata kapor ki dan kat tu kat ni pat ki file case gini bat ki ong balai ba kita ki shispa iwe ki lain. Shispa iwe ki lain. Dia gini ki shispa iwe ki kentup hang ni ye ba Lewis, ikong Alderis, ki badan hang ni. Bat nak kini ki lawan syangi ke session hang ni ke sedang. Kekam bangin sim batik inisiatif halor jong kani kekam. Bat nda bangila sim ini ki shispa iwe ngi sim bat ngi puli ka CBI report ngi puli lot kita ki AKA berokoi ngi sim makini ginong hikai shispa iwe ki dei hok banne akakam. Kabaning kong ki suong recommendation namar msim la ong ba kadan kata kajing ong ba dei bantung baik kam reu su recommend. Dia bangi pisari kani kantin recommend ba CBI ong badan recommend jong ki MLA jong ki minister jong ki ni time mo. Tingi siam ba ngong lada kalong kata kadur ba recommend ru kan dei ka tintet ka bahano bangi pendam no itu kantin ibat ho ka standard form ban application ban I2 well known mo lani arngot kinong mikmat lani ki riu ki ba itu bat ki ba pi itu ba ki ba laban sakhi pi. Tilada uniu MLA lani MLE la new minister, la new no officer o ay kata recommendation. That does not mean ba piday ban appoint no iki. Uklam ong minister la new MLA ba la dapim appoint ye kini kinong hikay ngan transfer few officer. Te ka haka jingile ga jongi kini kispa iwe ni man si ngi ha ban appeal sipo ka Supreme Court. Nangilapoy sipo Supreme Court. Has Supreme Court nira ay gani gaway ki issue ko baong we have not been heard. Balay man student minit yang balay mangindu kam na mariangi klem dan laningi klem Shah ban hagata ka jing Shah investigate o ki CBI. Dia ka Supreme Court nang ta ka panpay biyang siyani siya ka High Court. Nagalapanpay gini ki shispa iwe ka bamut na ki shispa iwe padeng ka bakum ka tagapor kidan ki balong tension bat ka basngusi galong ka bakta ba galong ba arngot ng ginong hikay na garo ki klat no. Mat ngisa skandai. Tinda pa kala review gini isyam ba kilalait no sanpo ngot bat kisa sap kundai. Di gini kisa kundai prangot na ki gidi gi overage. Ndray la da isyam gini ka overage ru kam day ka overage namar balay kat kum ka state eligibility test ka ba penmi ha ka khatsan trik jong bna ban riu jong snap ar hajan riu ki ong bala ka advertisement pat ka bami kalong ha ka ar sautrik jong ubnai bakat way ka snap arajar fra bakini ki badan ya ka set ka baki ong set state eligibility test kamot kila ban apply lada ka tu kadang valid for 2 years then ray kani kadang valid for 2 years teka pa nang ipay yang ani ray CBI ubawan pat ban one yang ni investigation ke jong usimbek na ka advertisement 2008 but hang tu ngisiam ba kami ka contain overage haga jing sisya kam de ka overage na marki de ki set pass te kata ga de ka ayu bat ka basutanat kalong bang yang skabay ko musician na Nongrim ban Ïarap iginong ikay ki ba de hok ban Ïarap kani kami nakata ka rai jong ka High Court jong ka arterik jong November jong ka snap arajar khat nyong ka baong ye gani ba pila ban lek ka CBI ka la ban lek ban investigate the other 10 center na try 10 center ngala ban nyo kerteng igini ru ka bamut ka Ampati ka William Nagar ka Bakmara ka Risu nangta ka Kliriat nangta ka Sora nangta ka Nongpo ka Nongstoin, ka Maukerwat, bat ka Mayrang. Kini gidey kisipaw senta. Di kalaay po ru iya ka CBI bakan late ban investigate igini. Bat ka CBI ru kala pendep iya kata ka investigation ka jongka bat kala late. Haman baka late ka khot igini ginong kain rela sukot bat hagaju gapor ka basusi kalong ba kidan hapo clear lay kidang investigate iginong ikay daladum lathang mamati ru. Tengam tip akan ugodur kata ka jing investigate joki supaya gitu gikot kislabat kibabon ng ginong hikay lada pipay yang ni report jong CBI ru uong ba katkum ka advertisement lo ong yaki bakin ra lot iki documents ki joki gi ay nre u claim state pat bakin wan ra kata ka experience certificate ki joki
Tigi bubun ki Nonghikai bakilik ban yukendu yu CBI habarokhat kini ki sentar prasentar balai kami prasentar kadong ba artli ki sentar kim chimpau kadu mentah te nagi prasentar habakilik ban yukendu ki Nonghikai kilai ki bapli ha katu ka basukhat demo krem da ong ban ayun rei ki subtha leng ba ka ai leng ba ki SDSU kini ki SDSU pat ha ka jingtiang ba ong CBI long bakir met no ki kan tai bat ki su ong ki Nonghikai selek kata terik pinji kendu ke CBI. Tiga bubun kinong ikai kilej nda kilalej kimyo ban rakot kim ban slah. La ngapet ye kani ke CBI report jong kini ki prasentar. Kadan ke bu ong kum ni u CBI ong kamdan ke application jong ki. Kata ke ke poin ke meningkong. Manu ba penjak kita application hatu mangau kandidat u basya tintet mentah. Kata ka poin jadi ban perkat king baka CBI la namdan application kumnu ni Nonghikai ula ban appear ya ka interview kumni Nonghikai ula ban yo marks kumnu ula ban i kata ka dei ka wei ka ba ngapla ba galong ba amdan ki application kapar la da pipek ne gani ka report yung CBI pat ko ong ba ki Nonghikai ki dan ki ba paset ndrei kim yo ai ka marks set ti hantaru ngas mau ba lada bisyar punya ba ya kai ka bagani gara CBI ka hantaru kala don lupa ka jing pengkesan yangi namar habang impas ngim yo makset lada at susu gamut nginang yo kadan syu ka baki ong kani ka qualification kabadan la ka jong ka marks ya ki bapas BA kadan sipaw marks mo kumta ter bala pipay kat kum ki advertisement bat ka ay ka baka sarkar kala ay ka direction ya ki but la ai ki instruct ru yu kito kinong interview ki ba pelong ki interview kumno bakin ai marks ki tenda pila ya ba la page shu saya kani ke report ka ba ong penban hang ni ba shisnem shi marks tongi priang ya kata shisnem shi marks balada unong ikai utrei sausnem hang ni aga report sausnem uyo pramarks u CBI ong hana bakata ka day ka extra mark saw mark matay sotu ma ladaw tray saw snem uday ban yo saw mark kat kum ki instruction ka baw yo no ex director GD sangma 1 year 1 mark 4 years 4 mark den rew new nong hikai yo pra marks di balay ba umpet ken pat ya ka tay instruction ka baong ba ship home marks la ay na kabanta ka experience but ka teaching practice ability kabamut nga try ban kampen sung tu kamut ayu gani ka teaching practice ability kabamut ka practical hi tulong interview menta hi ai pi kila kali da bala de kali ki phale practical ipi ha kata ka practical la da kalong ship homework ula ban yo pramak su kat kum gajing ai para gajing sngo ko jonga mendan hak ban question ya u interviewer halor kani ka marks ka bala alat lada de ship home marks lada ai pra marks ru pide ban priang ka pim have no question di hakani ka CBI report nila page paru don kat tu kat ni ki benta ki baki ong the marks tamper ndah bala mark temper ti ayang i kanya ka score sheet dang gini dang menin ngan ni tu ibi babu ba kabasutan na galong bangamban si benda kasni ngalawan ay sinan daka RTI ban what bat ban yo ay kata ka score sheet ladang iyo ay ka score sheet nila ban ong bala tampar ka mak hangta hendray ban siyo ban uniw jo CBI balik pan siya kini ki prasentar uang bangim simyo ay original score sheet ti ubes ka hakai ka bantagen ban ong mahabam yo ay ka original score sheet pila ban ong mo ni Nonghikai tampa ti lada pikiran ni gini prasentar haka jingpek yo nga lada ka sarkar la ni ka ta committee ka bala tung apa bala head do chief secretary and chief secretary umla ban head yo gani kala head no the additional chief secretary ka kong RV social bala da kile homework la da ki puli la ki pek ba ngatrai na pedeng jong kini ginong kai aspa ndre pungut aspa ki lalat bet tenrei ka basusi galong
Bahabala ay gini kabenta bakin le bakin page namar bau CBI haka report gajong u kren Shah kumni ba sim la ong ba nga submit ig report bar gajong report bun ay ga recommendation ban 10 minute ikini ginong kai ki balong tintet nga try Shah kata andre u ong submit the report tikai ka feeling jong kini pat ki member ki badan ban page ya kata ke report jong ke CBI mana kadang wan nang po ka ba susi kalong ba pitip ni ang bangai I we Nonghikai ka jaw ko mat jonga namar uday Nonghikai ubalong disable kikchat umlaban ya ulah ya imtum to menta kai kijing perkhat ka jong u kalong bundu ya ka kam hatu ni u bedako unut mo banlik penbam pisai kitai kat ni kan di jenglong jong u no yo ya ka kam da ka kam ka bu yo hok ndrei mentala sya pendu no yu ha kata gadur ka bala kta yu ndrei nga ai min sin ngong wat kuslai tengi le dan na pedeng jong kinong mikmat jongi ki bala pendu jingkermen ki ba ong ba pimla syu ndrei nga ngo ong ki ka e ga bomla hu briu hu blei ga long ka bala bat ngai dua yu blei bunon bat ha ka tu gsni ka bangi ngi yo ya ka hearing ha ka arpu arterik But hagani ka hearing ka bangiyo ka arpo arterik ni aingo ni burum pa unong bisyar ulong sisya kum uta usolomon uba ay gajing bisyar ka bahok hagajing jia jong kajing yakni ikhon jong kituki arngot kikintay. But u ay ru gajing bisyar ka bahok ingi bangi haban ay ka representation siya ka surga. Bat ngangit scam bah bangi kendo ya kinong mikmat mo shwa ban pan jing Ïarap ya kini kinong ikai ki bade hok ban yo namar ngi I ki bakilong clean sheet kamdan kanu ru ka jing bakala kaliang jo ki waru CPI lu pin puli gini report yo pin syam bakalong tik kumta ngangam kren ga ai ka bu CPI u claim condemn gini kinong kai ndu shuang extra mark ditai extra mark imi dai tang na ka jing bom srutu jong CPI bakami na ai ka extra marks Tedan ginong mikmat sutu ki suang ba o tu Nonghikai ula dei u tintet namar bale bau yo matam tin reinda bangila ya kedu kat tu kat ni gini ginong mikmat mi pen sutu iki begini ke extra mark ke dei baik ke practice teaching ability ke jongki ke baki ong practical te ngi dei ban at ba ndei ban minus siru e gani Tekani ka komiti ka ba secretarize yang yakini gi representation ke jongi ia ka ba ka kuat kala aipor nadu ka arpu arterik ban isu ka ordar ka mumut ngiyo ka ordar ka arpu sauterik ka aipor po lai husngi bangingin pendep ngini representation ka jongi mat ngingin ai ka representation ka jongi ka bahak ka bakut mat ka bomdan ganu mat ngi engage scam ru bahalor jong gani ka representation ka jongi kito ginong mikmat ki baong mensyua yangi ba ngimla le ai ba kadan ka kuat tengi pediang de kaman sobha ngi sutenat iki bakilong ki ba pediang sisya bakim la ban le ye ndre ga jingkeli pat menta ka bakin Ïarap ban penjuba pat yengi kalong haba kene ka kes pat ala refer sa government hatu ka government kan tek timo ka haban ai ga jing bisyar ka bahok igini ginong kai ki gi bade ho te ngam ong hi ba barok khat kini gi aspan repo nila minus lupa ko ban riumut namar balai pedeng jong kini arngot na ka jing susi jur ka jing du jong ka kam namar ki dan ka lon apo ki bang kala pelong iki do bikin klat uwe Nonghikai na sorau dan suklat shin ubo pli yai keli ba yanga lanu ba kani ka kam kan long ndre pedeng gi jing kuslai ba pedeng gi uklat no bat menta langut kin tresu ko bomot menta ngi dan aspa san po saungut